Ki kapor ka labyang ini sedang no ya kejing syakri kejing yu blay hani kapor tingin mla kelam berpenpau kejing sungu yu blay ublador kan lembat ngi kabalang lengba kini ki tayo bat ki benai ki belik no hot hapeng jong kene ka lockdown nrengi aingo pat bu blay upenyo ingi kum kabalang begini syakri yu lengba ka online service ya kaba ki parmet bat ki parlok kin yo ban syakri lang yu lengba ka YouTube channel. Tihene kapor ini sedang ikejing syakri jing yu blay. Dak mengirwai lang kejing irwai nembar kaba arspa life ar. Kajirwai nembar kaba arspa life ar. Ujisu kres unsen Charlotte kaperthai ba nakut syakut. Kahima jungu kandang pur, kat badang sa, kasngi bat klur, borok laitil git kot, kajinwai ke baar spa, life ar. Jesu Christ unsen Charlotte, kaperteba nakut syakut. Kahima jong bukan nang pur kat barang sa kasngi bat klur dosen syarhi kutrai kipat ki koi dina kinar kenlan riu tajin syam ka jeng sok jai kashi tambaro di kanwai ki jeng tabaro haperthai do ai kin yaro lang yu blay ki angel neng do shat komen ka kendo ru do ong amen. Tiswa bang ngan pendem hubleh kejing dwai. Ngan pulih nangan ketien ke bukut ke jungu. Yang kebingila ban syam naga gospel ke jung Matius. Kal nong ke bakat lai. Ketukot ke bashipo haduk bakat way. Bat kumju na ketukot ke balai way haduk ke balai fuar. Ketien ke boong kumne. Kita kisenran te kilayawan hau, bat kilayong hau, balai bamekren haki parsi, udaya tu te ulong haki, nabala ai hapi, bantep ikemayan kahima ki beneng, henrei om syam la ai haki. Yakawai pat kaparsi ulabu akhmat jongki, udaong. Kahima ki beneng kalong kum usmbai terso. Ya ba ubriu ula syem bud ula bed hakaling kha jong u. Ubalong kamret sisa yaki sembai baro. Nrei onda ulasan ulong kam kraw yaki jhur bat ulong dieng. Kat bagi syem beneng kiwan bat kisong tengan haki tenat jong u. Tu blain kurku yaki jing pulih bagi bahasa skor nak ketien ke bukui jujung u tu nyeli lang hublai hak jing duai kokpa jengi ubaha beneng utrai jeng kimet bat ki menslim ke jengi ngiwan ke ban aingu eme ken kenrat ya ke ban malasya subahangi ban syakri eme ban pen kraw ya ke kerteng ke em ke jeng me hak yeng ke bukui bat ke bekentang kabalong kasngi kabakum ke banget hakaleng satlak jona ke perthai. Ni mane bagi pen kraw ya ke kerteng ke em halor ke kerteng baro. Ngai ngo ken kenrat ya ke jing don rengkat ke jeng me lembat long ke jeng ke balang. Hoi melakar ku ya ki sngi kitayo bagi benai ke balik no balang ba kan ke online service ya ke bengiyo
Pan penbanai ka kubor jong kejing penim ai ka jong me. Hap pedeng jong upai lang uba melsuspa da ka dorba ka senam ka jong me. Hap pedeng kisngi ke ba kisngi jong kejing tenju. Nrei mem Syiemlieh ino melari melasumar melada melaker. Melepelat ni nagi babon kejing seniu. Jong kani kepertai. Kenrat ni wana khmat jong me. Ban khot kerpat ya ke kerteng ke ba bat ke badon bor ke jong me. Hot kumba meladon rekat bat kipor ke balik no. Ban pen sengau ya ke kubor. Naka ketien ke ba bat ke basisha. Lengba kani ke online service. Ya ke ba ki parnget biit barok. Rengkat bat ki parlok. Ki basultanat ban pej. Ya ki program lengba ke YouTube channel. Ngangit kelalong kejing kerku, kelalong kejing metoy. Nakam ta jongi, habang yo sengau ban sengap ya keketian ke jong me. Kenrat ngiwan khmat jong me kin kenrat ane kepor. Hoi wat hapedeng kejing kibakum kibriu ngimat pengia kendo. Hakalong hakajela hakari bad hakari hakaleng satlak jong dapsai. Nengi syakri ya me ni Pynthorumkhrah ka kerteng ke jong me. La kalong hakanong kepor, hakanong kebenta, jong kejing syakri, bagajing Pynthorumkhrah ke jing ya me. Nyai ngok kan kerat, ya memekersan bor ngi, kum ki khon ke jong me. Ban ya me, ban syakri ya me. Bat tonang pendap ingi, dak bor ke jong musim jong me. Baginang yai rhem, hakaban yai syakri ya me. Bat ban le, ya kamon ke jong me. Hak jing kabaman lakas ni. Kenrat ngiwan hakmat jong me ban buti kerpang. Nakamenta kinong syong senong hapok gajela hakari bar hakajat benrio. Hak pedeng kejing kemangia mat ngi kendo lengba uni kenyang jingpang kowet kat kendai. Ubalapur nakawai kajaka syakawai kajaka. Nrei melari kendong ya laki jong ki banget bat ki basyania hame. Ni doai hani kapor nakamenta kinong sensyar jong ki jela jong kari bat kiri hakaleng satlak kepertai. Ki doktor, ki nurse, ki health worker baro, ki asha, ki aganwadi, bat ya baro ki budan kebenta ke bakhmat doa. Ban ai ke jing yada, ban ai ke jing sumari kinong syang senong. Banyada nau niu kenyang jingpang kobet kat kendai. Hoi hapedeng kejing bunkam kejongki kila ino ela kejongki ing kesem kejongki kila trisitom mit bat lambat sengi kila di bandu tiak du dem kumno ban ai kejing harap ban ai kejing ada ban ai kejing sumar nak betagi nong song senong. Dua ye kabamen kerku yaki man ahiki ningkong ya kajing start kajing sempang. Ahiki ya kajing kot kajing khia. Ya kabame man long haswa jungki. Hakano kano kapor bat hakano kang benta ya bagi kener jungki ban kajing sumar mentag bapang basitom. Ingat bekendalong da kajing lam bat kajing kerku kabawan tuat na kakhet kajing senai kajing me. Tu kerku kan kenrat ya ki bapang basitom. Hoi ki badan haki yeng bat ki hospital. Ki bayok mat, ya ki jing sumar lembagi keti. Jong ki doktor, ki nurse, ki ba melakat, balong kinong, ki ban ayah ki jing syakri, ya ki para muslim, ki para beriu. Kerku kan kendat lembagi keti jing sumar barok, ingat bagian long. Ka jing kerku bagian yok, ya ki jing kot jing kia. Hakimat ki jing ki. Bat kam tam kendat mempen kia ru, haki jing ke bagian jam muslim. Ituai nak menta gitu ki para muslim ki bamat bagi basyakta hunu kenyang jingpang kobet kat kendai. Hoi kila di bendon haki jaka sumar, kila bensong haki jaka ki balapan bet nagi bos sorkar, kemjuk ki badan haki yang kesem ki jongki ban sumar bat ban penbet kat kum kajing bu bet bu nanti jongki bos sorkar lembaga health department. Dokter khu yaki bakin yo ikajing penkhia. Bikin yo
mahat ya kajing pensat bor kajung Muslim jong me. Bagi nam singau shep tiang, nekin long slur. Nget ba melak ban penkhia. Ya ki met ki basa kata hanu kunyang jingpang. Bat men penkhia ro ya kajing kabakam kebekerja Muslim kajongki kin rat. Rangi duai ya kajing dor kat balakari bakajat penriu. Ngidon kam kin rat. Ya kajing tau thamai kajung Muslim jung me. Hoi hapedeng kisngi ki bae. Angin kemiat ya lagi jung ki khmat tang syame. Nang no kawan kajing rap kawan name ublei bala tau ya ka beneng badi ka kendo. Bat ngilong kajing tau ki bokodor ki jung me. Rap bat kesan bor ngi kin kerat. Bat hane ka por kan rat ngiwan ban buti kerpang. Nakamta usyakri jung me. Pastor iban saai ka khobor nak ketien ka jung me. Tapan slei daka bor ka jung Muslim jung me. Baka khobor kaba idon ban pensngeu hapdeng jungi kum upai lang ubala suspa ujung me. Kan long ka jingker khu kan long ka khobor ka ban yarap ka ban kersan. Nakam ta ka jing ka jungi ka malas ngi hakamet bat kamtam ka jing Muslim. Tokur khu ka por ka badang sa jung jing syakri. Nyai ti ban ngisanya apa ka jilam ka jung me. Singau bat pedang ki pa ki jing dua jungi. Bat tada mahap bat klet ikipop ki babon. Nabai kini borang ipan haka kerteng ke jung Jesus Christ. Pulang unong penem jungi mentah bat sikada pom jukot ro. Amen. Tiada kapor nyala pois sakawai pat ke benta. Ya ka pagin yos ngau ban sa skor. Ya ka kubor. Ya ka bau bleu don ban keren hapring jungi. Lengba i pastor jungi. I Reverend BJ Syiemlieh. Ni penpau ya ka jisungu ya ublei ubla don kat lembat i pastor ya ka bai ila don kat lembat ni hani ka por hani ka janmiet ya ka ban sam ya ka por nak ketien ka jong ublei ni penpau je sungu ya ka jing pelat ka jing i pastor ya ka ba kalap balang kalap penbet bat kalah syani ahi ban ya don kat lembat ni hak bakom kan ka sngi ban sam ya ka khobor nak ka ketien ka jong u I Reverend BJ Syiemlieh idei u principal jong ka John Roberts Theological College hoj ngisu tho hapreng ka jingpun kam ka jong I kum u principal ndrei ila pelat ya ka por ka bokodor ka jong I banya dor kan labat ni kum ka balang ni priang sobhai pi pastor ban nganget baga khobor ka ba pidon ban pensngo hapreng jong I kan long ka jingker khu bat kalong kajing mentoy nang peta jong ilang barok ki khon hapo jong kapalang bat kumju ya kita ki perlok ki bapet lengba kena ka YouTube channel te swab ngin yo snow ya khobor na ka ktien jong blai na I Reverend BJ Syiemlieh ya sobha ban khot ya I Mr. Sudor J. Jirat ringkat bagi perlok jong I bakin ai ya ka special number hapreng jungi. But hadin ka special number ngan IT hai pastor ya ka por ka basa but ban samro ya ka khobor na ka ketien ka jong blai. Mega ben ta jong a jiu nom ko do da ya ka birthday shi lan de ka jing em jong a ai ngan yan ko trai bat ni cả bên ta trong ngã chiều cô đôi ta ya cả birthday lần thế cả chính em trong ai ngàn nhà cô trai bạn ni
lembat mi lembat mi lembat mi chilende ka ching him chong nga ai ngan ya ko try bat mi lembat mi lembat mi ka shi tom nga nom shem ti tang bang han yo yat bat mi hakilan di dom dosu hagi ernya berte shika ke top neng bateng shan ai ngan yo rong lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi Bateng shan ai ngan yo rong lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi lembat mi shika ke dop neng bateng shan ai ngan yo rong lembat mi shika ke dop neng bateng shan ai ngan yo rong lembat mi I temen basan ibayalam ya kajing syakri kajong iublay hakan kopor ki pastor ki temen basan ki dekat komiti balang jong kabalang Presbyterian Pynthorumkhrah baro ki dekat jong kabalang bat ki waipat ki parlok ki bapay ya kan program da kapa aingu iublay na kamta kan kopor kabangala benedon lang lembat pi kamtam ban shim ya kan benta kabalang kalaban set halor jonga kabalong banyalam ya kajing slok nakakitian kajong ublay ngapen paru ya kajing songu ya kabalang kabalakot songu bahaya nga ban shim ya kani kabenta kublay shibun ru ya itemen basan nakabenta kajing pediang songu bahaya kajong pi yang hakani kapor nakabenta ila di shimet bat kamtam nakabenta kinong hikai kinong tray bat kinong puli jong ka John Roberts Theological College nga ai hapi ya kijing ai kublay ki bakarpang bat ru ban ong kublay shibun nakabenta baro kijing Christian ki ba PPI kum kabalang bat kum ki dikhot ki jong kabalang nakabenta kijing syakri jong ke JRTC nadu kijing duai bat kum juru ya kijing Christian banginang la ban penya chaprang ya kijing syakri jong ka Theological College ke jongi so baru ban nang ibteng pan ai ya ketika diang jong kejing Christian ke jong pi ngidwai bu blai unang kerkhu ya pi ka balang hi borok kawai un kerkhu ki rempai yang Kristan bat ya borok ki dikhot ki jong ka balang
bangin nang roy kerhai hautrai bat bangin nang la ban syakri kambha yu ngidwai bu blairu unang te song lang yangi baro da ka jing e ke jong u bangin la bangin ya lang syafrang hakijing syakri blai ki jongi pat hakijing em ki jongi ki man kesngi da ka bang ya krisyan iwai pan kham tam e hakiba kum kini kisngi bat ki por ki ba kham e wat landa ka por syakapor lingba kini ki benai ki bladap laju punken mau yangi man ban biang sa sisien hakikin tin ki balengkot ya ka jingken tu bato bamangi baro lang kum ki khot ki jong ka balang ngin bot baik bot renti ya baro ki jing tha ki ba ki bor sinsyar ki labu ahmad jongi hakabile persya ya ka jing sapriang jong uni uknyang jingpang covid-19 ngangets khamba ki jing persyang ki jongi kimkut tang hakabangi ong bagi long ki bokko ngo hnrei kan dairu kanuksa ka jongi kum ki khun ki jong ulai bangin pen i sya ki wei pada kumno bangin em haka jing em ka man kasngi na ka benta ka jing bha bat ka jing bet ka jing belang baro ti hakani ka por na ka benta ka jing slok na ka tin ka jong ulai ngin sngom ha panya phai sya ka gospel ka jong Matthias kalenong ka bakhat lai ki khot ka balai fuwei bat ka balai fuar ki kentin ki bala pen snow menne ha ka pasdang ngan puli ki sechisen pat ya ka wei pat ka parsi ulabu ahmad jongki udaong ka hima ki benang ka longkum usumbai terso ya uba ubrie ulashim bat ula bret ha kalengkha jong ubalong kamrit shisha ya ki sembai baro handrai onda ulasan ulong kham khrau ya ki jhur bat ulong ding kat baki simbnang ki wan bat ki syong tengan hakitna jong tia shwa bangin ya jam shakhmat tungin ya phai sublai hakijing duai ublai bukpa jongi ubahabnang ni aingo ko kanrat ya me naktan kapor ba ngiyo ban ya slok nakaktin ka bakhot ka jong me ngi duai ya ka jingalam ka jong me pamangi bar lang in yo ka jing start ka jing syampang ka bala wan tang name bat name hi a hengi ya ki jingmut ki jingput khat ki ba shai a hengi ya ki jingput khat ki ba jai jai ya rap yangi bangila bangin pen pha ya ki donut ki jongi shame bat tang shame hi lingba jong ni ka por jong ka jing slok nama ki baro ki bangin yo lingba jong ni ka por kinlong ki banang krisyan bor yangi bat ki banang yalam yangi bat sandur yangi kumno bangin la bangin em bat bangin ya kum ki khun ki jong ha ki jing em ki man ka sngi shim yakni ka por bat shim ngi baro lang ha ka kertang jisu ngi pan amen ka parsi usumbai terso kadai ka jing hikai jisu ka ba ngila bangin syam haki light liki gospel ka gospel Matthias ka gospel Markus bat ka gospel ka jong Lukas kadai ka parsi hakaba ujisu uhikai chapang ka wei na ki jinglong jong ka hima kibnang lane ka hima ublei habro lai tli kini ki gospel karukom penwandur bat karukom yathu khana ya kani ka parsi kalong ka ba yasriem ba hadu kata-kata bat ngila bangin yoi hakne ka parsi chapang usumbai terso baka phang pedang jong kani ka parsi kalong ka jingkrau jong ki ai ki bakrau kadai ka basdang na ai ibaret ka jingkrau jong ki ai ki bakrau kadai ka basdang na ai ibaret hakane ka parsi u jisu ubatai ya ka jingkrau jong ka hima ublai dakaba upnya seriem bat uya nujor bat usumbai terso ninla bagin kili le se ka jingkli balai ba labu ya usumbai terso ban ya nujor bat ka hima ka jong ulai ka ai ka bangila bagin yo i hau sumbai terso bangin snotho khamba ya ka jingkrau jong ka hima ka jong ulai kani la se kandai ka jingkli ka bapadang ka bangin persyang banjubab lengba jong kani kapor
ten rai shwa ba ngin ya phai syakani kapang ngakwa ban suai iwei ijing kentho ibalengkot hakabia dai bat kanika kentin kahima ublei yaki kentin kahima ublei lani kahima kibneng kini kidai ki kentin kiba ong kiba bangin weng no naka perkhat ka perdany bat na kijingmut kijing perkhat kijongi ki kristan hendrai kawai kajingmut kaba ngila bagin yo na ki nongpen kelaktin ya ka Bible lani ki Bible translator jong kani ka juk ka bamenta ki ong ba ladangin pinsyong nongrim ba naka ketin tenrai hakabala tho ya ka New Testament ka ketin Greek kadai banlong ka jing sin shar ublei om ka hima ka jong ublei ka jing sin shar ublei om ka hima ublei kani ko kombu thamai kani ka bayarap ban wanra ya ki jingmut ki bathamai namar bahabangi ong ka hima ka jong ublei ka khamthau ya ka jingyar ka jong upur usam hendrai ladangin ong ba kadai ka jing sin shar ka jong ublei ka khamthau ya ka jinglong ka jingman ban peni pode ublei ubasin shar bat barok ki ai ki bajia ki balong kilong hapo jong ka jing penyat bat ka jing tip ka jong ublei lesing in la bangin ong bahang no hang no ru hakaba usin shar ublei ngin la bangin yo iya ka hang ngin la bangin yo iya ki ai ki babha ki ai ki ba itnat ki ai ki badan ya ka dor bat ki ai ki badan jingmut ladangin ya pai syakani ka parsi dakani ka jing sungthu baka dai ka jing sin shar ka jong ublei ka ba pen pau ya kini ki jinglong ngin la bangin kli ka ai ka babha ka ai ka ba itnat ka ai ka ba dan ya ka dor bat ka ai ka ba dan jingmut ka ba ngin la bangin yo ha usambai tersu ladangin pai syaka jili ha ka bau jisu uim ni juang ka spas nem ka banengkong kabor sin syar ka bahakli tam hakapor ka jong jisu kadai ka himarum ya ka balakli da ukaisar ka himarum hakapor ka jong jisu kadai ka hima ka badan ya uput usam ubayar ka bapaunam ki jingtai ka badan ya kaspa bat ka badan ru ya ka bor hakatu ka jeli sisian baki brio ki yos ngau ya ka kantin hima lane ka jing sin shar ki jingmut ki jing perkhat ki jong ki kin shat phalang bech sya ka hima rom kin shat phalang bech sya ukaisar ulang ka syap ka jong ki ka jingyar ka jingkhrau bat ka bor jong ka hima rom kidai kidak kisien kibawan hakmat jong ki brio sisian ba lakran japang ka hima hakitu kipor tenrai ka ba phalapat habangi phai syakani ka parsi ka ba ujisu hikai ka longba ujisu Syiemlieh nujor ya ka hima ka jong ublei bat ka hima rum ukaisar ulabu penban dakadak ka balong mar khongpong ya ka jingkrau jong ka hima rum haba ubatai ya ka hima ka jong ublei padan ka jinga pher ka bakrau hapadang ka hima rum bat usambai terso kabakrau bat kabarit ladangin pai sya ka history jong ka tho katar khamtam ka jingbatai ka jong ki nong tho ya ki jinge tho khana ese ki bahak ne ka juk bamenta ni ong kita ki literary critics ki ong bakane ka jingle ban bo dakadak ka khongpong ha ki jing ya tho bat ki jing tho khana kadai ka jingle ka bala le khanang namar baka dan ya ka jingmut bat long ba ka jingmut bat ka jingthu hang ne ka long ban bu dak jingkli ban kran siat lane ban kran parsi halor ka jingkrau jong ka himarom hato ka himarom ka long shisha ne em ka bakrau kumba baro kiang hato ka himarom ka long shisha ne em ka bakrau kumba ki babun ki nong tho history hakipor ki bralet ki ang ladangin pai si kat tok ne ki benta jong ka history
laong ba latay ya kahimarom dakaba tombor bat le donbor khamtam ya kitu kibaret kibaria la job thma ban penyar ya uput usam daka jing pen snam la pen kraw ya kaspa jong kahimarom daka ba o ya ka khajna ka bahe na kitu kibasya job thma bat ru na kiriu pat ba latay ya kijing tay kiba internet kiba paunam daka ba pendan kam ya kimrao bat laju angru badai tang kiba he kibahan kiba khrau kiba tri bat kiba dan kiba em kiba la ban long kita ki nong shong snong kiba pura jong kahimarom lani kita ki citizens kiwei kin long tang ki kinja so snong lani kimrao kini kilong kat to kat ni ki jingkrau nak history ban peni bawat kahimarom kabangi i kumba ka long ka bakrao Henry om shim latay yaka hakata ka rukom kaban peni ya kaburam hakata ka dur bakan long kahima hakaba ngin yoi ya ka jing senchar hok ngin yoi baka hima kan long ka jingkerku ya baro kitu kibaran hapo jongka le singin ong kamtam ya kibarit kibaria kibatlot bor lesing in la bangin ong ba kani kadai kadaw kabukang san kabla pelong ya ujisu ba un hikai japang kaburam bat ka jingkrao jong ka hima ka jong ublay da ka ba uyan nujor bat isembay tersu wat la ilong ibarit henry habaya nujor bat ujing tung ubami nai ngin la bangin yo iba kalong ka jing sedang na ibarit hendrai ujing thong hakabakut ulang ubahe dakiba bun spasya habaye nujor bat itu ismai lese baro ngiatip ya kata namar ba utur suru ulang ujing thong ubadan hakani ka ri ka jongi hendrai iwai pada idak khandiat hakani ka farsi nginla bagin yo iba ujisu uangru ya kitu kikintin hakadukhat ka ba arfuar ba ujing thong ubami na uni usumbai terso uklalong udeng ubadan ru ya kitnat hakaba kisimbenang kiwan banri tengan let's say kani pada kadai wan long ai ka ba khampla ka ba ngim khmi lenti ka ba ngila mangin kli jing kli namar ba ka jingtip ka jongi ki babun uturso udaitang ujing thong umla ban long diem umla ban penmi tenat kat hadu ba ki simneng kinwan bakin ri dengan bat bakin syong halor jong kidan kinong batai ki boong ba lesi dan hakikat tokat ni kijaka hakiba udan ujat terso ubala ban kelalong kum uken jading kum uni ubabatai hang ne ngala persyang banwat ngamtip ka daine em ka bosisha namar habang persyang manwat na jingtip na kikot science ru omdan ka jing batai ka batikna henry ngiapet bet ya ka ei ka ba ngiyoi bala se shangi shini ngim yoi ya uturso uban dan ya kiding uban klalong uding bat uban dan ya kitengap lese kan long kai ka bo om la long na dingin super khat bai henry hang ni ru lang ba kinong ya tho khana ki literary critics ki ong ba kaneru kadai karukam penuan dur ka badan ya ka jingthu balong ba ka jingthu hang ni ru kalong ban pen i ya ka jingkrau ka jong ka hima ka jong ublei ba ka jingkrau ka jong ka hima ka jong ublei kalong ka ba omdan kintien bangila ban batai hakane ka ju hi ka gospel kalong ka ba khat lai ka khat ba si phau khat wei ka ba pen son ne laong ba ka hima ka jong blei kalong ka ba mayan imdan kintien bangin batai but unong tho hang ni ru ula penwan dur hakata ka dur daka ba uong ba uterso uklalong uding obadan kitnat ka bangimla bangin mudur ndai ka jingfu kalong ban pen i ba phimdan kintien
ki ban la ban batai ya ka jing krau jong ka hima ka jong ublei ndai ka jing thu ka long tang ban batai bat ban pin iba u jing thong ubaret ula ban klalong udieng ubahe ka jing thu ngin la ban ong ba kan long ru ba ban pin iba ka hima ka jong ublei ka dei kata ka jing senchar ka jong ublei hakaba ki simbenang kila bakin wan ri dengan kito ki bamdan ka jakari ki bamdan ka yeng ka sam ki yo bakin ri dengan ka jing senchar ka jong ublei le ni ka hima ka jong ublei ka dei kata hakaba lakdup ya kito ki bomlong ai hapo jongka wat lada kamdei ka kamram ka jong uturso ba ulong ka jakari dengan ya kikin jasim andai ka long ke ka phla ba ha ka jing batai nu jor bat ka hima ka jong blai labu ya kani ban pen iya ka jing krau bat ya ka jing yar ka jongka bakan long ka jing kerku ya ki wai bat ki paramangai bai baro bat baro ki boyo sngau ya kini ki kintin karukam perkhat ka jongi ki briu borbor ha ki jing im ki baman ka singi ka long bangin yo i ya ka jing krau bat ya ka buram ka ban long ha ka dur kumbala batai ya kahimaru bakat syabangin pai kat syabangin pe ngin yo i ka ba pharnai lut ngi i ki jingtai ki ba he ki jingtai ki bakhra ngin yo i ya ka bor ka badan ngin i ya ka spa ka badan haki bat ter kata kalong ka jing kmil inti ka ba kum ki brem ki inti ka jing pharnai kum ba kahimaru ka pharnai hendai ladangin pe ya ka ei ka badan syapo pat katu ka jing pernai ka jano bat ka blano ladangin pech katu pada ka wai ka benta ba latei ya ka himarom da ka ba pendan kam ya kimrao da ka ba o ya ka khajna ka ba he na kibaret kibaria na kiriu pat ba bat lada ngin pech pat ya ka rukam ka ba uji su upen i ha ka ni ka parsi ngin yo i bakalong mar persya ya ka ei ka ba ngin yo i ya ka jingle hapo ka himarom ngin yo ini kong ba ka jing krau ka sedang na ka bangin yaukor ya ki ei ki baret ki ba ya Syiemlieh bat usembari turso ban penlong ya ki ei ki bakhrau ndai tamakin long ki ei ki bakhrau bakin long ki bane ki ba pen i ya ka buram bat ya ka jing krau tang jong kata hendrai ban pen i ya ka buram bat ka jing krau ka jong ublai ka jing ya lenti ka jongi lingba kini ki santli ki bnai khamtam hapdeng jong ka lockdown kelapen i bakum ka balang ru ngilala bangin kham sandur ya ka jing syakri ka jongi ya ka mission ka bangi trai wat hapdeng jong kini ki jing ki babon ot kum ka balang ngim Syiemlieh yo ban pendap lut ya ki kam ki jong ka balang kum bagi jule tendai ngilala ru pada bangin le ya ki ei ki ba ngim ju khmi lenti ngim ju poi perkhat kum ka nuksa ha ka jing syakri ka jongi kum ka balang lingba jong kini ki por jong ka lockdown ngim kelisho kat nungut ki men siem ngilayo dai ka jing kli ka ba kum kinong yalam bat kum kin khat ki ba ngim ang shu bangi kli hindai ngia thu ka long ba ngia thu ba ka ei ka bangilala ban le ba ya kitu ki ba syam jinjar ya ki ba syam lanat namar jong ka lockdown pat namar jong ki kendon ki bangi hapan but namar jong ka jing safriang ka jong uni covid-19 kabla bu iki babun ha ka jing ka bakrao ngangit skam paparo ngis ngotho ba nambar ba minshwa habang yakran yaki kam ki jongi ngi kham ban pe ya kata ka quantity ya ka quality ngi kham ya nyau khli hendrai ngim ju kham pe bha ba da ka ei ka ba bha ka bangi la ban le hendrai ka long ke ei ka ba ublai la le phla hapdang jong kani ka jingya lenti ka jongi lingba kini ki samlai ba mentapat ngiakran ya ka ba bhatam ka bangi ngila ban le
ban ai ya kajing syakri jongi kum kabalang. Ringin ya phai cha hima ka jong blai. La khamban ya ka quality. Ka bapau ha ka dur jong ka hok. Ki ai ki babha. Ki ai ki badan jing mot. Ki ai ki badan ya ka dor. But ki ai ya ki ba la pen ini kusaru. Da ka jing syakri pat da ka jing em ka jong Jesus Christ. In phai cha ka jing em ka jing syakri ka jong Jesus Christ. Ki babuan ki nuksa ki ba ujisu lapan ilang ba ki jing hikai bat ka jing im ka ju kolong ki ai ki baret ki ba mangi baro kum ki nong buat ki jo ngin la bangin pertu buat bat ngin pen i ha ka jing im ka baman ka singi ha ka jing im bat ka jing syakri ka jong Jesus Christ lapan i baka long ka badai ban long ki ba sngoret ki ba sngosen ai ki ba sngolam ki ba kloi ban ai ka jing syakri ai timon sngo bhai la di wat la ringin hap bangin sya ya ki jing sitam ki jing ki babuan wat haru ban yap ru kum baka long ka dak jong ka dim bat haladi hiru ngaju perkhat ngaju pusan apa phai sya ka history jong ka balang nadu ka jing sedang ka jong ka kalong ka ba phla bangin perkhat bala sang bat la pelong ya ka balang da ka jing alap ya ka ka ba ka perthai saudong ka kentai ka balang ka menengkong kelas dang ban la yalap chapang ujisu ubala sya sa narpna ka narpna ka balong ka dak jong ka jing ja buram ka ka ba ha ka tu ka jeli jong ujisu ka jeli jong ka balang menengkong ka ba omdan ki bala ban pudiang umau juntut ya ki babun ndai kalong kai pada kabakum ke balang ngaduk ke basdang kalala banle bale se mentaru hapdang jong kini kisan benai ngilala ban pen empat ya kane ka rukom ai ya kajing syakri kane ka parsi syapang usumbai tersuru kalong ka penken mau yangi sa sisen pat ya kane baki ki bakrao kisdang na ki baret Kibaret, handai kibadan ya kador, kibadan ya kajing mut, kibadan ya kajing itnat, hakmat jong kibriu, bat hakmat jong ulai. Bat kajing khot yang iru kalong batu ngin sedang, bangin tay la kalong ya kiyeng kisam kijongi, kebalang kijongi kajing syakri kijongi, ya ka emlang kasalang kari kijongi hiru. Kumangi juang ha parang ngin sedang bangin tay, brick by brick, block by block. Kenang bangin la, bangin pelong ya kenhun kijongi, kenhun kebaskam. Kenang bangin laban pelong ya kajing syakri kajongi kabalong kajing kerku ya kiwai pat kenang bangin la bangin pen i ya kaburam kajong ublay bat ngin duai ru ba ublay unyarap bat ba un kerku yangi bangiru ngin la banlong kita ki nongtei ya kahima kajong ublay da ka bangis dang na ki baret dari ki badan jingmut kumba ujisu kres ulapen i ki badan ya kador ki ban penlong ya ka jingtai ka bane ka jingtai ka baskam ka kenhun ka bane bat ka kenhun ka baskam gidwai bo blai un kurkulang yang ibar bat bo unyarap yang i hakini jing persyang ki baret ki jangi ublai nak menta ka buram jong o amen nilai poi sya ka bakut jong ka jing syakri ka jong i ublai hakani ka por Gini penwai no, dak bengi ruai lang, ya kajing ruai ke basan spa nriu pun rio. San spa nriu pun rio. Jisu ukhat menta yang abat yapi, ka gospel ngin penbena. Ngin ya iko ngu ya utrai ublai jongi, ngin ya tur syakatma. Barok lai ki dikhat lembat ke keras san spa nriu pun rio. Gospel yen puna yen ya gongu ya utrai ublay jongi yang intur syakatma let puna jing shai jong ka gospel syaperte barok away dat anda kilum bat kita
กินเป็นคราวจึงอีดอยู่เบลให้กิลอกบาอีดอย่าเงินอย่าเล็ดเป็นบนาอย่าลับกูบอร์บาบาดากะบอร์อุตรายบันดากะบอร์เจงเอ็ดเงินโยจอจอบชิชาเล็ดเป็นบนาจึงชายจงกากอสเปลชาประเทบารอกะเวดาดอันดากิโลมัดกีเทมรูเกินเป็นคราวจึงอีดอุเบลจีสูองงานดันเริงกัดเล็มบาดพีโกงูเจงขอจงอูเมนสิมบาคูดอุนอย่าลำอุนดายาพีหาจึงเตรมันกะสีเล็ดเป็นบนาจึงชายจงกากอสเปลชาประเทบารอกะเวดาดอันดากิโลมัดกีเทมรูเย็นเป็นคราวจึงอีดอยู่เบลตุงini wai bat hak bawai no tu da ai ba kajing ai ka badap biang bat ka badap karhai ka jong trai ba unong pen im jungi Jesus Christ kajing ai ba ka phla ka jong bleu ku pa ka bana bom jukut chipom jukut lambat kajing slok ka bang ka bathiang ka pen khlain pen shai bor ka jong mun sim khoi ai ba kajing ru ka jong ni ki lai ki blong uwei ublei kin yai shong sa lambat ngi lambat la ka jong ka balang lambat ki riu ngai hak lang slak ka prathai nadu menta bat chilu ki bom jukut ru amen